Bethany Society Phramer, West Giant Hill District, Hendin kesingi ke arpusan tarik uleber aja arpuar, kala Pynlong ye ke program bala tip kom ka We Ring the Bell campaign, halat thalbo dorbar hall. Kani ke program kala long shibta ban aimin simlem, ya kitu ki kena kibadon jingduna haki bormet, kenang makin yo bentalem haka jingnang jing stam. Haka ni kesingi ki longkme longpa bat ki kena skul ki lawan banishim bentalang haka ni ke program jong ke Bethany Society Phramer bat ki layo ye ke jing batai babnia syapang kathong jong ke ni ke program bat ban ajing tiplem shaki wepan. ULK Singh Coordinator CWSN SSA West Giant Hills ula kren syafang ke inclusive education inclusive school bat kilat jingerap ki bala ban ai kerpang ne ke bentaki kena ke bedon ke jingduna hakit khotmet da ke boong ba ke samagra shiksha abhiyan ka joa jingerap shakiti ki kena kadbana kaliang jong ke kong mansuk rambai Office Assistant Social Welfare Department West Giant Hills kala pensengau syapang kila jingerap ki bala ban yo lembaga tanat Social Welfare Department haka ni ke program We Ring the Bell campaign la Pynlong ru ye ke jingsho pensawa ye ki pliang bat ki we ki tier ka signature campaign bat ke jingya ya rally shibta ban ajing tip syapang kila jingerap bagi ti ki kena bedon jingduna haki bormet kila ban yo lengba jong ke sarkar kme ki block resource person ke duty jong kiru ki ai jing hikai yaki kena ki buwan hapo resource center ke ai kata ka resource center ke dei ka terpang ka dei ka kamera ka terpang na menta jong kini ki kena dadan kono ka problem ka baki kena kimna ban so thu hapo school kila ban wan hapo ka resource center la ni resource room kin wanra ya kata ka jing ka baki ki baki shem hapo school kin wanra hapo ki resource center ki don kinong hikai ki blat bet kin ai ki jing hikai ye kitu ki kena hapo resource center kumno banang kumno baki le ha school kumno ban so tho ti nong tu bade kin pha la ni don bade ki kena kimla bakin le school ye kitu ki kena bamla ban le school khat hapo resource center ai jing hikai ye ki hapo resource center ru kita ki service ki ba ai hakaliang jong ka education but so ka wei ru ki don ki kena ki ba duna department kimna ban le school ko ba ki le school ma phi ki shong ba hayeng kimla ban mi shabar takamut makikila do jing pule kimdo ke jing pule kum ye kitu ki jat kena ru ki le kumno kum ye kitu ki jat kena ru ki block resource person ki IE volunteers ki badan yak kitu ki kena ki le hayeng ki ai ki education ye ki kande kung kata ka education ke bahikai ha school kala banlong tang ki functional education badai ki bon ki jat kena kitu kimla ban le shabar kimla ban kren kimla ban le kum ba pile ma pi hayeng yakatu dan kam ban ai jing hikai ti kum kitu ki jat jing hikai ki ba ai hayeng kila ban ka de ka functional education ti kita ki di service nakaliang jong ki IE volunteer but nakaliang jong ki BRP IE ba ki ai so ka ai pa de ki benefit ba yo ki kena na ko office jong ka SSA